Shano keiñ ka jaitbynriew kan poi? Haba ha ka rynsan election tang ka jingïakawang kti, ka jingïabeiñ, ryngkat ka jingkynthoh kiba kdew kti kiba shyrkhei, haduh ba ka pynlong tang na ka jingïakren election ban ïakiew shaduh ka ïing lieh ïing saw lane sha ki bor jong ka aiñ. Ha kane ka video ngan wanrah ïa ka jingshisha, ngan ym don kano kano ka jingshah liang ne ka jingshah party, hynrei ngan pyrshang ban ai ïa kaei kaba dei ban leh katkum ki mat ïalap election, khnang ba ka jaitbynriew kan lait na kaba shah ïalam bakla. Haba nga la pyrshang ban pule bun ki article ha ki kot khubor Khasi ba la thoh da ki riewkhraw jingmut ka ri Khasi, haba ïadei bad ki mat jong ka jaitbynriew lane ka synshar khadar, ki don kiba thoh la ka jong ka jong ka jingshem bad ka jingai jingmut. Kawei na ki article kaba la thoh ka long, ka jaitbynriew ka la bakla bad ka shaniah tylli tang ha ki politician, hato kum kine ka lah mo ban long? Kawei pat ka article ka ong, katba ma phi ha shuki phi shong, pait kari la kylla nongkhrong. Ha ka kot khubor Guardian kawei ka article ka ong, Who is making Meghalaya poorer? Mano ba pynlong ïa ka jylla Meghalaya ba kan duk? Bad ym lah ban klet ïa kawei ka jingthoh ba shongnia bha i Bah Hipshon Roy Kharshiing iba la thoh, ka im ka ïap ka jaitbynriew ka shong ha kti ki MDC bad ki MLA. Nangta kawei ka jingthoh ba la pyllait lyngba ka editorial bad ka ong, ka bamsap ka stet palat hynrei suki pat ki kam pynroi ha Meghalaya. Bun bah kiwei kiwei ki jingthoh ha ki kot khubor kiba nga la pule shaphang ki article kiba ïadei bad ki mat jong ka jaitbynriew ha ka synshar khadar bad kiwei kiwei, khnang ba ka jaitbynriew kan im. Ki don ki jingthoh kiba thoh shaphang ka jingïatylli ka jaitbynriew. Ki don pat ki jingthoh kiba ai jinghikai ba ngim dei ban ïabishni ïakawang kti iwei ïa iwei. Ki don pat kiba kren shaphang ka jingjot ka jaitbynriew haba ka synshar khadar ka dap da ka jingïaknieh bor, ka jingrhah bor bad ka jingïakdew kti. Hynrei kaba sngewsih, kine ki jingthoh kiba la thoh da ki riewshemphang ka jaitbynriew ki shu sah tang ha ki kot khubor. Namar balei? Namar ba bun ym don por, ym lap por ba ngin pule ïa kine ki kyntien kyrsiew riei. Bad ym don hi ruh kiba kohnguh ne bud ïa kine ki jingthoh kumba la kyntu da ki riewshemphang ka jaitbynriew ha kine ki sngi mynta. Kumta haba phai sha ka jingïalap election ha kine ki sngi ruh, ngi ïohi ba ha ki campaign election tang ka jingkawang kti, ka jingïakdew kti, haduh ba ka la ktah ïa ka longrynïeng shimet jongno jongno. Hato ka jingïalap election da kaba ïakdew kti, ïakawang kti bad ka ktah ïa ka longrynïeng shimet jong u briew, hato ka ïahap? Ngi kwah ïa kata ka clean politic ha ka jylla. Hato ka jingïakdew kti, ka jingïakawang kti, haduh ba ka la poi sha ka ïing lieh ïing saw, ka dei mo kata ka clean politics lane kata ka synshar khadar kaba khuid? Bunsien ngi ong ba ka politics kam dei kaba jakhlia, ka dei kaba khuid. Katba ka jingïakren ha ka por election pat kiba bun ki dei ki kyntien kiba jakhlia. Balei nga ong jakhlia? Namar kino kino ki kyntien kiba pynmong, kino kino ki kyntien kiba kdew kti, kiba bishni, kiba ïakawang kti, kita kiba pynjakhlia ïa ka jaitbynriew. Bad ka jaitbynriew kan ym jop bad kan ym lah ban ïatylli da kita ki kyntien ïakdew kti iwei ïa iwei. Ha ka jingshisha, ka jingmut bad ka jingthmu haba pynlong ïa ka election campaign, ka rynsan ïalap election ha ki shnong ki thaw, ki dong ki thaiñ bapher bapher, ka long ban pynshai bad pynsngew paidbah ïa ki mat treikam lane ki manifesto jong ka party ïa ki nongrim kiba u kyrtong uba pynïeng na katu ka party ki don. Bad ïa kita dei ban pynsngew paidbah. Bad kata ka long katkum ki kyndon jong ka Election Commission ba la pynkup bor da ka riti synshar jong ka ri India. Hynrei kaba sngewsih ba ha ka jaka ban ïakren ïa ki nongrim jong ka party ban pynpaw kiei ki kam, ha kine ki sngi mih pynban da ka jingïakynthoh pyrshah iwei ïa iwei, ka jingïakawang kti, ka jingïakdew kti pyrshah, ka jingïabeiñ party, ka jingïabeiñ briew, wat ka la ktah ïa ka kam shimet ruh. Ki klet noh ban kren ïa ki nongrim jong ka party ba ki don. Kane ka la wanrah ïa ka jingbym sngewtynnat, ka la ktah wat ïa ka jingsngew jong ki paidbah ba bun balang. Kine ki daw bunsien ki mih ruh ki kynrum kynram, ki huri hura ha ka por election, bad ka don ka por ban poi shaduh u vote, ba ki paidbah lei lei ki ïashoh ïadat bad ki ïamynsaw ei tang na kane. Lyngba kane ka video kaba lyngkot nga buh ka jingkyntu bad nga wanrah lang ha phi. To ngin kren ïa ka jingshisha kiba ka party ka leh ha kaba ïalap election, sangeh noh ïa ka jingïakawang kti, ka jingïakdew kti, namar kane ka jingïakawang kti bad ka jingïakdew kti kan ym lah ban pynim ïa ka jaitbynriew lano lano. Namar ka jaitbynriew ka donkam ïa ka jingïatylli, ym ïa ka jingïakdew kti. Kumjuh ruh ïa phi ki paralok kiba dei ki nongthep vote, kiba kyrshan ïa kano kano ka political party ha ka jylla, hooid ngi lah ban kyrshan laitluid, ym don ba lah ban khang, namar ka mon ka dei ka jong phi. Tangba kynmaw ngim dei ban leh shongshit shaba palat, to long kiba jai jai, khnang ba ngin lait na kiei kiei kiba sngewsih. Wat ai ruh ba kata ka mynsiem shongshit election kan pynpait pynpra wat ïa ka jinglong shitylli ka ïing ka sem, ne kan pynïashun ïa la ka jingim bad kiwei pat ki para briew. Paralok kiba peit ïa kane ka video, kane ka long ka jingkyntu, kane ka long ka jingpyni jingmut lang ha kane ka video. Hooid phi don ïa kata ka rai bad ka mon marwei ïano phin jied. Tangba tang kawei, to ngin long kita kiba tip briew tip Blei ha baroh ki liang haba phai ïa ka jingim. Khublei shibun.